Shu ki khlieh na bynta ka jaitbynriew. Namar kiba bun kiba jop ïa ka election ki jop da ka bor pisa. Ki jop da ka bor pisa, ki la pynlut da ka por election. Dei namar kata ka daw kim don por ban peit ïa ki paidbah. Kim don por ban kren ïa ka jingeh jong ki khun samla. Kim don por ban kren ïa ka jingeh jong ki nongrep. Kim don por ban kren ïa ka jingeh jong ka jaitbynriew. Dei namar kata ko ki paidbah, ki para ki jong nga kiba don sha kane ka dong ka thaiñ War. Ngi long shipara kum ka jaitbynriew. Wan ban pynsngewthuh ïa phi hangne ba phin ïasnoh bad ngi kum ka party. Phin long ruh kita kiba burom ïa ka jingpynïaid jong ngi kum ka party, kiba long discipline, kiban kren ïa kaei kaei kaban tei ïa ka dong ka thaiñ, ka constituency, ka ri bad ka jaitbynriew. Bad nga da kwah ruh ban ong ïa phi, ban pynkynmaw ïa phi, mynba nga dang samla, nga la ju kren ïa kane ha kiba bun ki jingïalang. Ngam ju duwai ba ngan long MLA, ngam ju duwai ba ngan long minister, hynrei nga duwai beit na ka bynta ka jaitbynriew bad na ka bynta ka ri. Naduh ba nga dang khynnah samla, naduh ba nga la sdang ban sngewthuh ba nga ïeit ïa ka jaitbynriew, naduh ki class 7, class 8, kaba nga don ka mynsiem ban ïeit ïa ki paradoh ki parasnam ïa ka jaitbynriew. Nga ju duwai ïa ka jaitbynriew, nga ju duwai ïa ka ri. Hynrei U Blei u la pynpoi ïa nga sha kane ka bynta ban ïalam. Bad ngam ju khmih lynti kaei kaei kaba ngan ïoh nong ïa lade. Hynrei U Blei u la ïalam beit ba ngin pynkit ïa ngi kane ka lyngkor ba ngin shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Te namar kata ka daw ngi donkam ban sngewthuh ba kaei kaba ngi wan hangne ka dei ka rai shimet ka jong ngi ba ngin rung sha kane ka party, ba ngin ïanoh synñiang katba lah ka bor, bad ngin sngap ïa ka jingpynïaid jong ki nongïalam, ngin pynkhlaiñ ïa kane ka party, bad ngin buh ruh ïa ka thong ba ha kane ka election MDC ngin pynjop ïa baroh ki kyrtong jong ka Voice of the People Party na kane ka 7 Amlarem, bad 28 ngin sei u MLA na kane ka constituency na ka party Voice of the People Party. Bad ka VPP kan synshar ha ka snem 2028, kan synshar hapoh District Council ha u snem 24. Ngin pynjop ïa u MP jong kane ka party, bad hangta ngan ong ïa phi, kine kiba synshar ïa ngi kin ym nud ban leh sat ïa ka jylla bad ïa ka ri kumba ki la leh 5 snem mynshuwa. Ngin ym ailad da lei lei ruh em ba kin bam sap, ngin ym ailad ba kin bam duh, hynrei kin hap ban phai ban shakri ïa u paidbah, bad ngin ym ailad ïa ki da lei lei ruh em ba kin leh sat kumba ki la leh ha kane ka 5 snem ka la dep. Ka long kaba sngewsih, ngi long ka jylla kaba U Blei u la kyrkhu, hynrei mynta ngi kylla long ka jylla kaba kit ram, kaba kit ram. La pyntylun ïa ki kam tang da ka ram. Kane ka sorkar ka kren kop, hynrei ka jingmih baroh kaba bun kaba ka sorkar ka pynpaw ka dei da ka ram. Ka don ka jingma kaba khraw. Na ka liang jong ka report CAG ki la pynpaw shai ba ka don ka jingma ba ka Meghalaya ka lah ban ngat ha kata ka jingkit ram lane kata ka debt trap kaba ki ong. Ngi lah ban shah trap ha kata ka ram kaba kine ki nongïalam jong ngi ki shim. Kumno ngin shah namar kata ba kine kin shu leh katba mon. Tang ba ki synshar, tang ba ki don ki briew kiba don na ka liang synshar, kin ai kam ai jam ïa ki, kin thung kam chairman, kin thung consultant, kin siew ïa ki da ki lak ki lak shi bnai. Ngi sngew ba ka Voice of the People Party kan ym ailad da lei lei, ngi donkam ban ïakhih ban weng ïa kita ki chairman, ban weng ïa kita ki consultant. Ngin ym shah ba ka sorkar kan thung kam ïa kiba la shongthait na ka kam. Lait noh lehse kaba ka donkam uwei, hangno eh uba kham tbit na baroh uba donkam, tang ba ym dei ban ai tulop kumba ai ha ka por ba u shakri sorkar. Namar kata ka daw kine ki long ki jingpyrkhat kiba beit ki jong ngi ban ïada ïa ki longdien ki mandien ki jong ngi, ban pyllait ïa kane ka jylla ka jong ngi na kata ka jingshah teh shah khum ha ka ram kaba shyrkhei kaba kine ki nongïalam ki jong ngi ki shim. Dei namar kata ko ki paidbah, ngi wan ha kane ka jaka, ngi da kwah ba phin rung da ka jingsngewthuh. Phin rung da kaba phi ai ka jingshaniah ha ngi ki nongïalam. Ïa kine ki sngi don bun kiba wan pan tiket. Khamtam shatai shapoh Khasi Hills Autonomous District Council kiba mut ban ïakhun MDC. Bun bha kiba wan pan. Bun bha kiba ong ba ngi kwah ban rung party. Hynrei ka jingthmu ka jong ki ka long ban ïoh ban ïakhun election. Ngi la kren shai ba lada kito kiba kwah ban rung sha ka Voice of the People Party tang ban ïoh tiket, lada ïoh ngan ïaleh, lada ngam ïoh ruh ngan ïaleh beit. Ïa ka bha ba phin ïai rung naduh ka sngi nyngkong. Namar ngim kwah ba phin wan. Namar don kiba ong, oh, da ïoh tiket na ka VPP te kham duna jinglut, ki ong. Kham duna jinglut. Don kiba ong da ïoh tiket na ka VPP ngin jop beit. Hynrei ngi kwah ba ki wan kin wan da ka nongrim. Wat ki paidbah nongjied ruh, ki nongkyrshan jong kita, ki dei ban wan da ka nongrim, lada ki sngewthuh ba ki wan tang ban pynïoh tiket ïa u candidate jong ki, kata kam dei ka jingsngewthuh kaba beit, kaba shai ïa ka nongrim jong ka party. Te dei namar kata ngi kwah kein ban pynsngewthuh ïa phi hangne. Hashwa ba ngi la wanrah ïa kine ki form, don ar jait ka form. Ar jait ka rukom ban rung dkhot bad ka party ka jong ngi. Kawei ka dei ka primary membership, bad kawei ka dei ka active membership. Primary mut phin long ki dkhot, mo, jong ka party, kiba phin siew 50 tyngka. 50 tyngka shi snem kum ki primary member, nangta ki active member ka dei 150 shi snem. Kine ki active member kumno ki ïapher na ki primary member? Ka long phi lah ban long ki dkhot kum ki primary member, hynrei ban long pat ki nongkitkam ngin hap ban long ki active member jong ka party. Kata ka dei ka jingïapher. Bad don ki jaka kiba ki briew kim kwah ban long kita ki primary member lane ki active member, hynrei ki kwah ban long ki nongkyrshan pat jong ka party. Ïa kata ruh ngin buh la ka jong ka register, ngin thoh ïa ki kyrteng kum ki nongkyrshan kiba khlaiñ jong ka party. Namar lehse kim kwah ban long ki primary member, kim don por ban wan sha ka general meeting dkhot, lehse kim kwah ban long active member, kim kwah ban ïakitkam, hynrei ki don pat ïa kata ka mynsiem ban kyrshan. Kaba lehse ki mih tang ha ki por kiba donkam, da don ka meeting paidbah, da don ka jingpynshai paidbah lane ha ka por election. Kiba kum kita ruh ngin buh ïa ka register khnang ba ki kin don ka jingsngewthuh ïa kane ka party ka jong ngi. Kane ka long ka jingpynshai kaba ngi don ban pynsngew ïa phi baroh kiba la poi sha kane ka jingïalang. Te ngi da sngewnguh ïa U Blei uba la ïalam lynti ïa ngi. Ka la long shisha ka sngi kaba jop. Ngi la duwai naduh mynnin ka sngi, naduh shuwa kine ki sngi, ba U Blei un don ryngkat ha kane ka sngi. Te ngi la i ba ka la long shisha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ba katne ngi lah ban ïadon. Ka mariang, ngim dei ban khñium haba slap. Mo, namar ngi la kwah slap baroh shi katta. Ka jingshit kyrang ka jong ka sngi kine te kam dei ïa ngi ban ong ni ka slap em, kam dei ban ong kumta. Ngi dei ban kmen ba ngi ïoh ïa kane ka mariang. Namar ka la donkam ba ka khyndew kan ïoh ïa u slap, kan ïoh ïa ka um, kan wan ka jingpyngngad na ka bynta jong ngi ki nongshong shnong. Te kaei kaba U Blei u leh ka dei kaba bha tam.